jingpule na kita pu isaya nong itu lupa kalanong kapakendai kadakot iwe hadu Henry maka kabala shem lanon kan yait sa ha kajingdom ha kipor ba menshwa ula pendred ya kari zibulan bad ya kari napthali Henry hadin habun unsa pendon buram ya kalindi duriaw kata kari shasep ngi ka Jordan ya kitain gentle ka Galili kibriu kibala ya ha kajingdom kila yoi ya kajingshai ka bakraw ha kito kibala shong ha kari ka badum tiu laphalang kajingshai ka bapernai mela pendro ya kajait pendrio mela penkraw ya kajingsmo bha jongki kila shatmen hakmat jome kumba yakmen ha ka ayom on kumba yakmen kibriu kibaya sam ya kamar kliarwan naba ya kalingkor kababan kya ya udingbo uba halor terpeng jong u bad ya ushabuk jong unong pan ben jong u melakdia kumha kisngi kimedian ya ki juti baro jong ki palwan ki bayat kerdem ha katma bad ya ki jinpong baro ki balati da kasnam ansathang da kading nabalakha ya ukhunlong na kabenta jongi la ai hangi ya ukhun une unket ya kabor sanshar halor ki terpeng jong u but unsakhot kerteng ya u unong ai buin bapella ublei padon bor ukpa bomjukon usim kajingso ktien jong utrai kasam chispa khatlai gadkhot iwe hadu pra Alleluia to ya ro phi kushakri utrai to ya ro ya kakerteng utrai kan long kabala kerku kakerteng utrai nadu menta bachi junam nadu pami kasni hadu bakan sep an ya ro ya kakerteng utrai ulong hakli kijat benriu baro kaburom jong u kapalat ya kimneng Ue ubakum utrai ublei jungi ubashong ket hajrong Henry udem ban kmi ya gibneng bad ka kendo shapo udra ya ki bakerdu na ka kendo bad ukentiu ya ki baduk na ka thliunyon ban penshong ya ki bad ki khuns im upa chong u ka gospel kat kum ulukas pukhuj landong ka paningkong kadukot arpu Henriu hadu lai popra ha upnai be Henriu jong ka jingpun ka Elizabeth ublei ulapha ya u angel Gabriel sha kishnong ha Galili ka bakerteng Nazareth ulara ka khubor sha ka wei ka thei soti bayate ktien bad wei ubriu u bakerteng u Joseph na ka jai u daben kakerteng kata kasamla kalalong kamaria uta u angel ulawan shaka bad ulaong khublei kabadab da kajing ai utrai udon bad phi laker khu kirpang ye phi napadeng ki kenthei baro kamaria kala khuslai jingmot ya kata ka khubor u angel bad kala linggo kamot ayu kata kajing khublei jong u angel ulaong haka ko Maria wat shapting about Blei ulakmi ye phi phin sapun khun but phin sakha khun but phin sa ai kerteng Jisu ya unsulong ubakraw but unkhod khun jong uba hakli tam utrai ublei ai ha ya ka khets im udaben ukpa jong unsulong sim halor kaying Jacob shi junam bad kahima jong kan kutshu kamaria kalaong ha angel ngalong kathei soti kumno ken kane kala banlong uta angel ula jubam umensim bukhun unsahyar halor jongphi bad kabor jong uba hakli tam kan saka sirngiu yepi nagani kadaw ya uta uba ankha na phi ankhon ukhun ublei
Hakmi ka kurjumpi ka Elizabeth ya ka ba la nyo ka balengki menta ka la pun upun shinrang la Henry Ubnai wat la ka la timmen namar omdan ka bau Blei la banle ka Maria ka la ktien ngalong ka shakri utrai ai kan urlong hanga kat kumba phi laong mar kumta u angel ula letno ka gospel jong utrai